Hapdang ka jingya kan at bat ka India, yo jingya rap sipai, lingsun tma misai, ka Pakistan nakine kiri. Na ka jingting ka Pakistan ya ka jingsha tombor nakari India, hatin ka jingwan tombor kileno, Pahalgam, hakapa at kun riungut ki priu kilayap, ki sipai Pakistan kilay kendu ya ki parlok jongki, ban pan jingya rap sipai, ban kintiu ya ka jingla jongki, katkum ki kubor, ka Pakistan, ka laletru sa China bat Rusia, nabenta ka jingpinya suk bat ka jingtokit jong ka pertai, kabalaja ha Pahalgam daki leno. Menta ki kubor ki atu, baki parlok jong ka Pakistan, ka Turki bat ka China, kilapa ka jingya rap sipai, bat ki tesma, Sya Islamabad ka badai ka nongba jong ka Pakistan, katkum ki kubor, layatu bakari Turki, kalapa henru teli ki lingsun Hercules si cispa laipau, syaka Pakistan menin kasngi, kasi cispa laipau Hercules, kadai kapanikong nakabenta pekongsan, jong kakam ki lingsun, kakersan ban kitesma bat kisipai, daka lingsun, bat ban pej benia ya kajing long kasul beneng, bat ki kam pelip ding bat ki wei, laantat baki ne ki lingsun, ki wanra ya ki tiar sipai, banya rap ya ki sipai Pakistan. Hakaway pat kaliang layatu bakari China, kalapa ikinam ding PL Khatsan sa Pakistan. Yaki ne kinam ding labu hakaling sunya pom JF Khatnyau, ka Pakistan Air Force, kalapin i ya ki dur jong ka JF Khatnyau, Block 3 fighter jet, batamay tam jong ka, hakaba kalapin i ru ya ka ne kaling sun, kabala pendat ya ki nam ding PL Khatsan, ka air-to-air misai kabala pendat haki artili kirak. UPL Khatsan udai unam ding ubala ban poi jengai, ubala ban siat na sun sa sun, ubala penyat ya uradar bat rekam. Lasna ya ka ban penya so ya ka jingstet ka bakrau, bat ka jingla ban yat ka bakarpang. Di kubor kila tu bakadon ka jingla ban terekam hapdeng arpa bat laispa kilometer. Kumba sispa arpo hadu sispa kendai po main. Batala ban po siya ka jingstet ka bapalat, ka jingpenher ya ka jingjingai jong ka PL Khatsan, lakmi linti bakan ailat ya ki nongnya lingsun jong ka Pakistan, ban yada ya ka jingya kendu ya ki tiar lingsun jong ka India, naki jaka ki bajingai, kabala ban perkelai ka jingya kun hatun beneng, hakaliang jong ka Pakistan hakapor baki jingya kenat ki nangjur, katba nakaliang u Hercules si cispa laipau, kanya rap ya ka Pakistan hakalek kawan, kaba Kamsted bahkan bu ya kisipai bagi tiarsiat, haka jaka kababiang, katba ka PL Khatsan jong ka Pakistan kala ban long ka jingma, Henry ki Rafael jong ka India, ki don ya ki namding ki baklan, bat ka sistem Spectra EW, bat ki tiartma bala pinya solang ki ai jingya kun kaba klan ba napenta ka India. Nalor kata ka India ka don sipun ki namding, ki bala ban petai nasla kendau, bat ki nam ding ki bala bat penher nasun, bat ki nam ding ki bala ru bat petai, yaki jet ki baka Pakistan, kamla ban yale persya yaki. Haka jingjur jong ka jing ka India, kadang bat ya kabor persya ya ka Pakistan. Tangki ne ki kubor kuble sibun ngin sa keduk pat, taki we pat ki video, jong ka jing kan at hap deng ka India bat ka Pakistan.